Ka jingïaleh kaba shyrkhei kaba la jia hapoh ka jylla Manipur haduh mynta ruh ka khlem pat kut. Ha kaba kan nang mih ki sngi ki por, ngit lyngnget ki briew kiba mynsaw jur, ki pulit ki shipai ruh kiba mynsaw jur, la ngit lyngnget kan nang mih ki sngi ki por. Kane ka jingïaumsnam ha kaba ha ki bnai kiba la dep ka dei ka jingïaumsnam hapdeng ki paidbah Kuki bad Meitei. Mynta kane ka jingïaumsnam ka la kylla pynban sa sha ka jingïaumsnam hapdeng ki paidbah Kuki bad ki pulit bad ki shipai jong ka ri India. Kumta ha ka 5 tarik u bnai June jong une u snem 2023 la don ka jingïasiat kuli hapdeng ki shipai jong ka ri India, ki Assam Rifle bad kumjuh ruh ki BSF jong ka ri India hi bad ki nongïaleh na ka liang jong ki paidbah Kuki. Kane ka jingïasiat kuli ka la jia pynban sha ka jingïap briew ha kaba uwei u shipai BSF u la kyllon ïap ha shen bad arngut pat ki shipai Assam Rifle ki la mynsaw jur hadien ba la ther kuli na ka liang ki nongïaleh pyrshah na ki paidbah Kuki. Ïa une u shipai BSF uba la kyllon ïap la tip kyrteng kum uta u Ranjit Yadav. Bad kane ka jingïather kuli ruh ka la jia ha ka por 4 baje mynstep hapoh kata ka shnong Sero. Hadien kane ka jingïap noh jong une u shipai BSF ka la pynbitar lep ïa ki shipai jong ka ri India bad kumjuh ruh ki shipai jong ka Assam Rifle. Ha kaba naduh kata ka 5 tarik haduh mynta ki la pynlong syndon ïa ka jingthwet ïa kine ki nongïakhun pyrshah na ka liang jong ki Kuki da kaba pyndonkam syndon da ki drones kumba la pyndonkam ka ri Ukraine ha ka jingïaleh pyrshah ïa ka ri Russia. La sdang sheptieng bad smiej ki shipai jong ka ri India kynthup lang ki Assam Rifle ha kata ka jingïaleh jong ki pyrshah ïa ki paidbah Kuki. Ki shipai jong ka ri India ki la kynnoh ruh ba lehse kine ki Kuki ki satar haduh kane kane ka dei namar ka jingïarap jong ka ri China. Bad ha kaba ïadei bad kane ka jingïakajia hapoh kata ka jylla Manipur naduh ba sdang haduh mynta kumba 100 duna ngut ki briew ki la khlad ha shen kynthup lang ki pulit kumjuh ki shipai bad kumba 400 duna pat ki dei ki briew kiba la mynsaw jur bad kiba la shah pynkit noh sha ki hospital bapher bapher.